Kikubor kibabnya. Ka high level committee ne kasngi kala Aiti ka Kaiphod Halor Kawei ka election lane ka one nation one election shaka president kari ka Draupadi Murmu a New Delhi katai ka committee balathau hapo jong president Barim Uram Nath Kovind kum chairman kala Aiti ka Kaiphod shaka president ka Draupadi Murmu haringkat ka jingadon lang menteri katnat kampo yeng ka soka pedeng Amit Shah menteri katnat an Arjun Ram Mekwal chairman Barim ka 15 Finance Commission NK Singh lembat Kawei. Katkum katnat Law and Justice ka One Nation One Election kadai ka mat pedeng jong ka aspirational India. Kalau ong ka Kaiphod ka bakentup ya kat prahajar nriu spa apun riu sla ka badai ka jing mi na ka jing emerging mut bat gitu ki badon ka jing snokya ki riu shampang bat ka jing wat bania ka ba shispa khandai phuai tali kisngi. Menteri rang ba adu kari Narendra Modi ne ka